kublai pi waro ki pralog ki wajo pait jo up ya uni upnar news channel ne gajan met ki khubor wakwa open snyau chapi wa waro chikatu jo snyau I ya ki khubor wa ong da ki wa bon ki ri wa ki jilla wa hapunduna ki bru ukha khon ne daw wada bon bru palat hapo kari ne hapo ka jilla kam ka nuksa kari China man ko kawi na kiri wa khang ne parcha wo kha khon bon ngut ki bru wa em hapo kari nei daw wada chlai bru palat kari yongka kawa ongki da ka kten phareng overpopulated heiwa da bon kiri wa parcha wo kha khon bon ngut ki bru wei takantu ki ya ki paj ba wo yo ki da ka poisa la nei da ka certificate wa ki medals ne ki trophy la da ye ki upunduna wo kha khon khajak ngut hi e kamwa uwi la nei ar ngut don hi chiyung tangwa daman I wasnyau phla hadu kate wei daman ile kasin wanangkong wasnyau I yakam kani ka khubor wami ne kasni na ka jilla Mizoram wada uwi u minister uwaman le u minister yong ka sport hapo ka jilla Mizoram wei ule ya ka wi ka football team ne ka football club ka wati pertui kam ka Aizawl football club ne ka Aizawl FC ka wada jora nam ha ka Indian Super League ya utei u minister dati pertu ya o kam upu Robert Remoya roite heiwa dapan banao wo ya ka nam ne ka award ka wachi lak tangka wa ki certificate chiruk wa ki medal ne ki trophy lada ki won ki couple ki wakha khon bongut wei da ong chu wa ya ka te ka award uao ya ki tu don hi ki wa hapo ka constituency yong o dapan bana o ya kani kamchi benta wo penchlor ya ki paj ba wachong wasa hapo kate ka constituency udam ki upando khon yo priang wei yo kha ki kat wa ye wala ki khnang wa yo bon ngut ki bru hamizoram namo uhe ka population yong ki tangwa hadu kate mpu upen cheo wa hadu kat wan ngut kam ukha ki yo ki ya kate ka award katkam ka census na ka 8000 khatwi ka state Mizoram da ko kamwa chipau lak khande phawi hajar hei bon bru wei da man ko le ka jilla ka wa ar naki waduna bru tam hapo kari India heiwa ka wanangkong to ka Arunachal Pradesh kam wopen kanmo wa ha ka tu ka tiya wada dep wa khlat uwi naki wa bon ngut kurin tam hapo parthai upu zayona chana uwa le phau khande ngut ki kurim khande phau so ngut ki khon wa le phau le ngut ki ksu uwasa uwachong hamizoram wei waro kite ki kurim ki khon ki ksu yong ole daya chong uki hamizoram hakawi don ka compound light na o1 waro ki bru da ki uwi lane arngut lane lengut don hi ki khon neite idaw da duna bru bha hamizoram te ini irkom duna bru dakta ko ya ka jilla Mizoram hadu kate wada kwa biangki upen bon ne dakwa ki upen ku ya ka population ki yongki te da le no ki kamte te do kini don hi kwa open snyau chapi khublei phi waro snyau bhaye subscribe cho yo new channel khnangwa yo ten cho phi yo iki khubor watham me khublei chi boni phi waro thiasuk